Ka Khasi Student Union Khliehriat Circle ryngkat ka seng ki nongrep jong ka Elaka Nongkhlieh East Jaintia Hills District mynta ka sngi ka 9 tarik Nohprah 2025 ki la pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa ka jingsngap paidbah ne ka public hearing kaban sa long ha ka 9 tarik mynta u bnai halor ka jingthmu ban tei ïa ka Shree Cement Limited ha shnong Daistong, East Jaintia Hills District. Ki la aiti ïa ka dorkhas ha u CEM ka JHADC Ma Thombor Shiwat bad ki buh jingkylli ruh kumno u Bar Jylla u la ïoh ban thied jaka hapoh u pud u sam ka District Council bad hato ka District Council kam don jingtip ei kane. Kane ka pynpaw ba ka sorkar jylla kam kheiñ snep shuh ïa ka District Council mynta. U Bah Stimley N Suchen, u President ka KSU Khliehriat Circle, u la ong ba ka seng ka la pyrshah ba lada ailad ban seng karkhana ha katei ka thaiñ, ki umbam umdih kin sa rngat noh bad ki pynthor kba kin sa jah noh. U CEM u la kular ban tohkit ïa kane ba lada ka poi sha ka miej ka Council yn pynsangeh noh ïa kane ka jingthmu, la ong u CEM katkum ka jingïathuh jong u Ma Stimley N Suchen. Ha kajuh ka por, ha kane ka sngi ka seng ka la ïakynduh ruh ïa u DC ka West Jaintia Hills District ba un tuklar ban ym ïaid shakhmat ïa ka public hearing, hynrei na ka liang u DC u la jubab ba un sa rah sha ka Meghalaya State Pollution Control Board bad sha ka State Environment Impact Assessment Authority ban shim ïa ka rai ba khatduh. Ka seng ka kyntu ruh ïa ki paidbah nongshong shnong ka Daistong ba kin ïeng rangbah ym ban long kum u Iso ha ka Baibl uba ïapeiñ ïa ka hok longtrai tang namar ka jingtah syrwa namar ba u thngan. Ka jingtip jong ngi ba ka jingai jong u rangbah shnong ïa kane NOC ka long da kaba ai sop sop namar kumba ki ïathuh ki paid nongshong shnong ha kato ka jaka. Kane lah ban ong ki paid jong Elaka Nongkhlieh, ki ong ba u rangbah shnong u ai ïa kane ka NOC sha kane ka Shree Cement Limited da kaba ai sop sop, ym da ka jingrai jong dorbar shnong baroh kawei. Kane da ka jingrai lang ki paidbah baroh kawei jong kato ka jaka. Ngi namar kumba ki tip hi ba ryngkat u paidbah, kum ka seng ngin ym lah ban ïeh u paidbah. Lada u paidbah u ïatylli bad ryngkat bad ka seng, ngi hap ban pyrshah jur ïa kum kine ki jait public hearing. Ba khamtam ngi dawa jur khamtam ïa u khlieh jong ka district ban pynpep mardor ïa kane ka public hearing. Namar hap ïaid katkum ka mon u paidbah. Ym dei ban ïaid lait ïa ka mon jong u paidbah. Bad khamtam ngi kyntu jur ïa ka Meghalaya Pollution Control Board ba ka dei ban pynpep ïa kane ka public hearing. Katba ki paidbah hangtei ki dang ïa pyrshah. Khamtam katba ki paidbah kim pat pdiang ïa kane ka jingthmu jong ka cement plant ban wan set up hangtei. Hapdeng jong ngi kum ka seng ngi kyntu jur ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Nongkhlieh baroh kawei, khamtam jong Elaka Nongkhlieh bad kumjuh jong East Jaintia Hills baroh kawei ki paidbah ba ngi hap ban husiar nangne shakhmat. Ngim dei shuh ban shah pynbeit ïa kum kine ki cement plant kiba thmu ban wan pynduh jait ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi. Bad ka thong jong ki ka dei beit ban pynjot pynpra ïa kane ka khyndew ka shyiap kaba don, khamtam kaba U Blei u la ai ïa ngi. Bad ngi la i da ki bun bun tylli ki cement plant ki la don ha ka thaiñ East Jaintia. Kam don jingmyntoi ngi, kumba phi tip ba lada phi leit shatei sha ha ki thaiñ Elaka Narpuh ne kino kino ki thaiñ ba don cement plant, kin i beit ki nongtrei ki dei beit nabar. Ki briew jong ngi ki duna bha ban rung ban long kita ki nongtrei, ban long kita ki staff jong kano kano company. Nga trai phi i da la ka jon khmat ba kam don jingmyntoi ngi, bad ka jingmyntoi ka leit beit sha ka cement company, bad khamtam sha kito ki trai, ki MD, lah ban ong managing director, kiba set up ïa kine ki plant, ka jingmyntoi ka leit beit sha ki. Ki ïoh beit ban enjoy ïa kane ka spah ka piew jong East Jaintia jong ngi. Ka jingïoh jong ki ka long ba ki bun hi ki khar Marwari kiba ngi tip hi kata ba ka spah jong East Jaintia ka leit beit sha ki khar Marwari, khamtam kine kiba pynïaid ïa kine ki cement plant. Ha ka jaitbynriew jong ngi kam don ei, ki ai beit tang ka tulop kaba lah ban ong da ki 10, 15 hajar. Tang kata hi trai ki briew jong ngi ba trei. Hynrei ki tulop ba heh ba heh la trei beit da kine ki bar jylla. Ki briew jong ngi. Te mynta ka sngi ngi la wan ban ujor pyrshah ïa ka Shree Cement da kaba ïakynduh ïa u CEM jong ka JHADC ban pynsngew u halor ka jingïaid lait jong ki. Khamtam ïa uwei u briew uba die ïa ka jaka jong ka, khamtam jong ka Elaka Nongkhlieh sha uwei u bar jylla, u dei u Bharat Sharma. Te ha ka jingïakynduh jong ngi bad u CEM mynta ka sngi, na ka liang u CEM ruh u la kyndit haba ka seng ka la pynsngew u, ma u ruh um don jingtip halor kane ka jingthied jaka jong u bar jylla. Namar u CEM u la pynsngew ïa ngi ba u bar jylla um lah ban thied jaka hapoh ka thaiñ East Jaintia lane hapoh ka Jaintia Hills baroh kawei, khamtam ba ka jaka ka hap hapoh ka Sixth Schedule. Te hadien ka jingkynduh jong ngi bad u CEM, ngi la pynsngew ïa ka jingpyrshah halor jong kane ka company ka mut ban set up hangtei ha Elaka Nongkhlieh ha ka shnong Daistong. Namar ka jingpyrshah jong ngi ka dei beit halor nongrim ba hadien ba ki nongrep kiba wan ban ujor sha ka seng, kiba wan ban pan ïarap kum ka seng, kum ka KSU Khliehriat Circle, ngi la ai ïa ka kti kadiang kti kamon ban pyrshah halor ka jingthmu jong kane ka company ban wan hangtei ha ka elaka Nongkhlieh, khamtam ha ka chnong Daistong. Bad ha kane ka por ngi don ryngkat bad i nongrep, ki seng ki nongrep. Ha ka shithi kaba ngi la ai sha u CEM mynne, ngi soi lang ryngkat ka seng ki nongrep hangtei na ka elaka Nongkhlieh. Bad ngi la buh ïa ka jingujor pyrshah ïa kane ka cement plant. Bad ngi dawa na u CEM mynne ha ka jingkynduh jong ngi ba ym dei ban ailad ïa kane ka company. Namar lada ka wan kane ka company, ki briew kiba don ha katu ka thaiñ, khamtam kiba briew kiba don ha elaka Nongkhlieh, kin ap ïa ka jingma, khamtam kin duh noh ïa ka jaka rep, ki jaka rep ka riang, khamtam kiba ju im da ka rep ka riang, kin duh noh ïa ki lyngkha ha ki bynta bapher bapher. Hangne i por, man la am u secretary yong nongrep hapoh elaka Nongkhlieh, man la am nongshong shnong yong Daistong. Wa da am da ïoh i wa ta notice wa da pynmih lyngba Meghalaya State Pollution Board, wa 19 tarik da pynman ïa public hearing, wi set up ïa ne plant, Shree Limited. Te am na liang yong u secretary nongrep, da bun i nongrep iwa pynsngew wi ni bynta ïa ne company. Iba lada jia wan ne company, da ktah o khamtam i heli motor iwa em sawdong yong ne thaw wa da khreh o wi chna. Wa da man leh, wa da jan leh cha i wah, naduh i wah Nare haduh i wah Litein. Ini i wah man i am i wah iwa pynbiang um chi heli motor yong i, ni bynta rep riang yong i. Da i am nongrep nyngkong hi, jingkwah yong i toh a clean environment. Man leh, jingkwah yong i ni bynta i khyndew wa sboh, wi ïoh i ïa te jingrep man wa seisoh. Te ha jingwan pynbeit yong ini company ong i ni bynta yong development. Hynrei adam jingman ha chnong ha thaw yong i, i la 95% toh i nongrep. Ki em kam i ïa clean environment, te man la te environment wa ïoh i rep, ïoh i man wa seisoh. Hynrei jingman, jingpynbeit yong ini company ni bynta development, man wa aram kam ma di bynta yong i nongrep. Ba arje ki hapoh yong te company, ar em i te stad i tip, dang duna i purai pti, dang bun leh i nongrep ha ne chnong, am khamtam ha chnong Daistong. Te em kam i ïa pynduh pyndam ïa ne company khnang wa i nongrep ïoh i im am ju im i di bynta rep, i psa ïa yung ïa sem i di wa di rep di riang di ri jingri bad ante ter ter. Te ngi na liang jong i Arseng, bad ka jingdawa jong ngi kaba khmat tam ba ngi buh dei ban pyndap noh ïa ka NOC jong kane ka Shree Cement. Bad ha kajuh ka por ka seng kan sa leit mih ruh sha u DC ban ïakynduh markhmat, ban dawa na u DC ban pyndam noh, ban pynpep noh ïa ka public hearing kiba thmu ban pynlong ha ka 19 tarik mynta u bnai December 2025. I leh na liang yong Seng Nongrep Association Elaka Nongkhlieh, da dawa i leh hynne sngi du CEM wa pyndam noh ïa public hearing, wa da thmu i pynman hitai thaw. Bynta jingmiat jingbha yong chnong thaw yong i,